Balai kon bai pilong kumni kela ka bamot no si kani ka kentien ju kelalong ka wei na ki jingkeli ka bami ha imai ipa jonga jompi habaki yo I yalaki kon ki ba e jonki baki ya ka lenti ka bamdai bat ka bam pen snop ha yaki na kata ka dau bon ki kimi ki pa ki ku slai namar lagi jonki ko ki snosi ki rai ko ki ringsti ki du thya du dam bat ki yam pang not bat ki duai ha ki umman habayo I ya ki kon jonki bakim em ha kalenti ka badai na du badang ren kila khashitom bat kila trai shitom met labat singi ban terut ya ka ding kamau na ka benta ban pen he pen san bat ban pen biang ya ki jingdan kam jongi ki kun ki sha wat ya uslam kal er ka singi upria tang namar ban pen biang ya ka lawe ba pernai ki kun bakin yo I ya lagi kun ha ka lawe ka ba pernai ki ai ke jing sneng bangin yai ro ha ka ta ka lenti ka bangin tep ya ka akor tip briu tip belai Henry Bonsin pan ha ka jinya lenti jang ni kum ki kon ni pen snusi ya imai ipa da ke jingle bam dai baro imai ipa yam pa donon ba yo I ya laki kon ba e jonki ba ki long ki kon ki ba em sni ki ba kerni ki ba langam ha ka kiat udrak bat imai ipa yam pa donot dro bantep baki kon ba I jongi kin ngap hakita kiyam snosi ki du thya du dam bantep lele baki kon jongi ki de ki nong tu ki nong lute ki nong penya briu ki nong thombor lane bat bor bat ki wei ki kam sni namar kini ki kam sni baro ki kela ki nong shun hakmat jong imai ipa habaki kon ki shakem haki bor ka ai ki kimi ki pa ki juyam snosi bat khuslai na ka banta ki kon wat lagi kon ki le palat kat no imai ipa ki balong ki nong kha ki nong pun ki khuslai lagi kon ki kwa baki kon kin pai no na kata kalenti ka basniu bat wat lagi kon ki sai la ki le palat ye ki jing sneng jongki pen ban ki ju khat da ka kin tien ka bas ngau dap da ka ching e ka ba melung hadu kata da ka ba ki ju ren ye ki kon ban ong kon ba e to pai no se ba le pin em ha ga ne ga lenti basniu pai kon kala ka ba mot ni kloi ban ma ya phi kumta ki parlot ba e kani kalong ka message baleng kot shapi baro baken mau bangin long ki bapen sngop ha ya imai ipa ibala pen he pen san yengi da ka bangin ko ngo iki jing sneng jongki ngin kiar na kini ki kam sniu baro ngin kiar na ki jing di basniu namar ken mau imai ipa kim kwa satya yang abat ye phi ban ngop akita ken mau hadien bangingin dala long hi dala de ban long kpa ban long kmi ngin pang nuot ngin sngosi ban yo I baki kon jonga jompi kin ngap hakita ki jing sniu unta perkhat lem ye imai ipa kya rai mau riding na kine ki kam sniu baro ken mau ba imai ipa kim kwa ban yo I ya lagi jong ki kon hakata ka lawe ka badom Henry ki kwa ban yo I haka lawe ka ba pernai ho oi teng haka long briu man briu dan ka jing bakla dan ka jing tuna Henry ken mau bahabangi kloi ban pan ma abangi kloi ban ye tu ai mai ipa ki balong ki nong penbek ya ki jing bakla bat ki nong pendap ye ka jing tuna kin om thau satya ya kata imai ipa ikloi ban kelet
ya kanu kakam kabanga kabamapi ngilet bakala kumta kasur I jong I kaang kon ba I kala kabamut se ong imay ipa ngi kloy ban ma ban klet ya ki jing bakala jompi baro pai sha ublay kini kalong ka message shaki para samla kibadan la imay ipa kihinman ki para bangin kiar raimau riding na ki jing snew kum ka kiar udrak barki wei ki jing di besnew namar day kine ki bayalam yu ubriu shaka kam katu kalute ka penyap ka tombor ka raabor barki wei ki kam snew lada kine kila yo ban long kenrat hanga barapi ken mau baka ching em nim chem long kenrat shu dalade yalade hendri ken mau baka kian udrak barki kam snew kila long kenrat haga ching em jonga jompi pai kila ka bamut kumba ong imay ikloi ban ma yaki eki ching bakla bad ublai ru ukloi ban ma yaki ching bakla ki ching tuna jonga jompi haga jing long brio ublai om thau la dangi kloi ban pai sha ublai haki ching duai ken mau bang ni ki khon ni long ka pan siat ksiar ki kimi ki pa ni dai mangi ke jing kmen jongi hato pikwa amo ba imay ipa in singausi kata galong ke jingli ba pinjibao wei pa